to hagani ko porpat nga do ni kaban aingu yo blay bangayo biang ni galat ya kabangan ai biang ke tien ke jong blay shafi baro dwai ba kani ke jinkren jong amata ke sniru kanong ke jinkr khui pi namar nga snotnat ban kren ni ke subject ka banga ai kerteng ke spa ke bala Buhrieh namar nga snot ho shai ba kat kumbang ala kren ha ke to voice message ka ba lai spa kandai po part 1 nga snot ho ba ublay udah besngot nat ia kaban Buhrieh iki ai but usno bah hadu kata ia kaban yo I bagi kon jong o kim dei ki besule sok nrei ki banang ban pensitom ia kaban wat iki bo bleu la Buhrieh tinggal apan I pi kat tugat ne agene go voice message ka bala da ngala kren ba usalaman abut kho ia gene kita probab unang ba arfusan on kalong ka bura miu blay ba un Buhrieh iki bar kalong ka bura miu siem ban wat ia ta ka kam ngalapan I fi ki artli ki parshi Spah ka bala Buhrieh bari ki mal nai ka ba kodor tinggal apa iru syaga wai ka bentana ka ketien ka jauh blay ka bang keren cepi ba lada pi mot ban syakri yo blay finom yo lada pi muat benia tinggal sa poi syata biang hagani ka siti siki karen ka benengkong kalanang ka ba ar na duk khat ka benriu ter ngila ya keren ni ka ni mana ka ni ka voice message ka bala tenrei minta ke sengi ngadan ni ka banyalam sejuk hi tangba ngakwa nganyalam fi siki iki ba khamyar kham jleo le sin ka tin ka jomplay ban ngakwa ba kani ka jing hikai ka bangan hikai fi minta ke sengi ka dai pelajing mot namar ka dai ka ba dan kam fi wa pin sngot ho shai fi I habang kren chapang ka Spah ka bala Buhrieh teng ni syait puli kani tang na ka testament ka berim bat ngi puli kita proverb bat ngi syam ni ka Spah bala Buhrieh no tangi puli ka gospel henrai da fi puli bahana ka Bible ngan puli fi minta ka sengi na ni ka tin ka job blay da ka bangan bu ya ni ka tin ka job blay ni ka por sigani ka khamyar kandian kata ka dai ka jing pen pau ka job blay how absul Paul ya ka Spah ka bala Buhrieh larangan keren ni nganget kan simpor yang ada ki bon tayo dengan nget nganyele hiya ka ban keren ni ka kay ka mga kuwa ngan pen I pi minta ka sengi ka dai kumno u absul Paul ukuran ni ka Spah ka bala Buhrieh ukuran na ka nuguruko ngini puli bat ngana ka shithi ka jong absul Paul siki abisas kala nang ka balai Davi puli ka ni ngan puli khamjrong uang kumne namar ka ni ka daw ngau Paul unang sa bendi ukris Jisu na ka benta jok pi ki gentle lada shisha pila yo sngo siya pang ka jing peniat jong ka taga jing ai play ia ka bala ai hanga nang ta jong pi bada ka jing pen pau ula pentip hanga ia ka taga jing mayan kat ku mga tho menshua hakendiat ketien haka bahaba pipuli pila ban sngo tho ia ka jing shampang jonga haka jing mayan ka jong kris ya ka ba haki wei ki pateng benrio kwa ikatakin ba pin sngo ya ka ba haki wei ki pateng benrio msimla pentip hau khon benrio kumbala pen pau minta haki apostle ba lagi nongi thulupa ki ba khot jang u hau mensim ka ikata ka jing pen pau ka ba msimla pen pau haki pateng benrio ki ba menshua bat msimla pentip ya ka haki wei pat ki ba lalet Henry lapen pau haki apostle haki nongi thulupa ki ba khot jang u hau mensim khoi fi u absu Paul bu khoi ki ni jing pen pau ngan bu mga kum ni kene ka Spah ka ba kraw palat ka ba wat na ka jing la jonga le sing la nga dom tat na ka ta ka jing shai ka ba nga na ka jing puli ka Bible nga sngo ko man ong nga binot na man pangam
ngamla ngan ngam jeliu ya kata ka bawa so polu la ngam jeliu harenga sno tho kum nori kum no bat nga sno benot ya gani ha ganur kanu rukom ba wat hado menta gesngi ni krampat shamlut ya gespa bala Buhrieh hakene ke jing ia ke ba kraw ke jong play fitip ke jing ia ke jong play ke kraw hado kata bahapo jong kani ke jing ia ke jong play ke dan ke spa ke ba pimla show ban say nang tala banong no ka pam lut show bat ka ba jiliu tam ke ba kraw tam ya ka ba wap supol uong ini ke kinti uong mental pen pau haki apostol bagi noi tu lupa ke bakoi how men sim kai gani ke jing ia ke bang kran kam tam yangi ki kasi jantia yangi ki bedan sini Asia ki bamde ki jiu Philippine kain kor bhai kane yangi ki bamde ki jiu ngide ki gentle Philippine kain kor bhai kane bau blay ula say yo of support bau blay ula pen pau ho u ye ka jing mayan hakaba ong no ye ka jing penia jong ka jing ia ke jong play ngasutunan palat ini ke khan uong kom no uong bagi gentle nga kuat ika tapi pinyo bagi gentle kilong kinong yo peteng bat ki parad khot nakata kamet bat kinong yo bentalem nakata ka jingkular how Chris Jisu da ka gospel fi kata katakin ka jing ia ka bagi jiu adon ta ka sniki klem lap ika ka jing ia ka jo play ba mangi mentangi yo pediang ini ka jing ia ki jiu ki yo ika hukum lembau Moses ringingi yo ika jing ia lembau Jesus Christ but ia kena ke jing ia o absupo o ang ke jing mayan kapapo jo kena ke jing ia ke jing mayan ke bakrau ya ka ba ngaru ngakwa ia ka bangan kat bala ngan plit igini ki perda jo ke jing Buhrieh ki badana po jo kena ke jing ia balai bagi gentle bamangi ki gentle ngin long kinong yo peteng ki parad khot na kata met bat kinong yo bentalem na kata jingkular how Chris Jisu the gospel pim sungu yo play bamangi ki gentle ni yo rung sya kene ke jing ai bangi long kinong yo pateng ki parad khot na kata met kinong yo bentalem na kata jingkular how Chris Jisu ya kabala pelau ingang an Buhrieh nang balai episode tu khat banyo shushu an Buhrieh ya kabala pelau inga unong peniat kat bakum ke jing ai jong kata ke jing ai play ya kabala ai hanga kat bakum ke jing trai ke bor jo hanga ke no khamret bani au beritam nagiri khot barok la ai gini ke jing ai ya kabanya lap ha ke gentle ke jing rai Spah bamla tip show ke jong Chris ngam tip kum no bi Buhrieh ke Bible hari snap abang Buhrieh bapin skill kum no ab supal wang la ai ye ke jing ai ke banyalap shigi gentle shanga ba chupi ye ke jing rai Spah bamla tip show ke jong blay ke jong Jesus Christ ye ke ban pin skill ye brio barok ke long ke jing penia jong ke jing mayan na kwa vinyo ini kitin yakabala Buhrieh na bam juko da blay wala tau ki ebro knak man yo pentim menta ge jingsen shar bal ge bor ha ge jaka beneng da ka balang ye ge jing start ka ba bun sertap ka jong blay kat ba kum ge jing tmu bam juko ye ge bala tmu how Chris Jisu bo try jingi how bangi yo wan da ge jing shlur but ni yo wan da ge jing shania da ge jing het jong he u nga kwa ba vinyo iye ge ni bawa supol ang ia kaban pensngo tho igi brio bro ka igalang ta kajing penia jog ta kajing mayan ia kabala Buhrieh na bam juko dau play na ta kadang ko ngan keren sa panggani ga Spah bala Buhrieh ha kajing ia ka dau play tapi Buhrieh lot ia gani galano penyo ia kajing kraw ka jog ta kajing ia ka dau play awa supol ba mangi mentangi yo long kitchen mangi yo long mangi kita kinong yo pateng bat ki parat khat na kamet
Kinong yo bentalem na kecingkular. How Christ Jesus the gospel. Piti bamba mangabat mapi ngidana ga jaka haga jing shisha ka bangidei ka ban khamya chikhmat ong no dak tak tien ngila dei ban kham kraw haga ta jing shikri haga jing shisha ngila dei ka ban kham long khamalor la ngi sut ho ga ngi jing shisha walai perkhat ba ngi jing ai ga ngi kren ga dei kadai tang ban chi sut ho ga jing ai mo ngakwa man ta sin pin sut ho ka ga ngi jing ai kani ga jing ai ga dei o kraw palat ka ba wan leng bau Jesus Christ bat ka ta ga dei ka bang wa so pol penan kam da ka tin jing mayan ka jing mayan ka e ka ta ga jing mayan ka ta ga jing mayan ka dei bau play usha ingi ki gentle bangini yo benta na ga met ka jong trai bangini yo ye ka ta ga benta jong ka ta ga jing pen im ka bau play la khre la pai ki jing im chingi bat na kwa bangan pen i pi me da ga sngi kat tu ga ne ye ki tien ki patan kam tam na ga bible ini pet ye ni ga Spah ka bala Buhrieh ha ga jing ai e ka jong play Teng teng ni klem sngot khu i ga ni bo wap so Paul vi ha ba Ukraine ga ni Ukraine chapang ga ta ka jinglong men siam ka bangi dan ha bangi yo pdiang yo Jesus Christ bo no briu bala dan ho Jesus Christ ula yo rong shi ga jing ai ga jong play but ha bangi dan po jong ka jing ai ga jong play ka kwa ba phintip ba ni dan po ka ta ga jing kraw jong ka ta ga jing jong ka ta ka Spah ka bo play lo po pi idene ka ta ga daw pi puli jiti ki jong Paul su ki nang Ephesus ka dei jiti ka ba kraw kan pen i pi kin diat i ka ne akala nong ka bening kong na khat ka ba lai wo ong ki ni ki tien Ephesus kala nong ka bening kong na khat ba lai te ter long bala kir khu yo blai ba ku pau Jesus Christ bo try chini o bala kir khu yengi de ki jingir khu ba kin jamin sim baro ha ki jacob neng ha ukris lara pila don ha ukris bidani ki de ki jingir khu ba kin jamin sim baro kat kumba ula jet ingi ha umen ba empat pensyong nong reme ka perthei kenang mangi long ki ba khoi ki ba klem juna khmat chong u ka jing e habula thong pa ingi shi ka jing ting khon do Jesus Christ sala de hi ka ba kum ka jing snow ba kaman jo ye ka bani ro ka buram ka jing ai e chong ka bula ai e hengi ha tau ba e ha ba ngi la yo ka jing sil spot le ka snam jo ka jing ma ka jing pala jing ka ba kum ka jing kan rai ka jing ai e chong ya ka bla penroi ka hai shini ha ka jing stand ba ka jing shan phang ba ro habala pentip angi ke jing mayan ke man jong u ka bakum ke jing smu jong u ya ka bala thmu la de ba ke jing pnia ke jing dap biang ya on lum lang ke bro au kris ye ke ru ki ba ke beneng ke ru ki ba ke khandau nan pni fi ke ni ke por wap so pol wa ga khat ba khat san na ma ke dai na ke ni ke de dau mangaru abang la yo sngau je pang ke jing e au Jesus Christ bu try ke bedan apeng jong fi men pulir khat ba khnyo bo play wa kum lo ang khat ba khat riu ang ngam wai shu ban ai ngu nam ta jong phi de ka ba kin ma phi ga jing du wai bo play u Jesus Christ bo try jing ku pa ga borom un ai phi um sim ga jing start ba ga jing pin pao ha ga jing tip shapang jo ba la pin shai ki khmat ga do no jong phi ba phin yo tip ka e ka long ga jing man ga jing khat ba ga e ka long ga jing kan rai ga borom ka ben ta jo ga riu khoi ka e ga jing kraw tam e ga bo jo u shi ki ba ngai ka ba kumu ta ka jing tray ka bor ka jing klan chang fi baleng a puli jurong ni kini amang ka kwa kan pini fi balay wa so pol tho adu kan ni ukuran chapang ki ta jing kar khu ki ba kan chaman sim ki ba dan ki jakab neng how Christ Jesus but ba mangi ki gentle ki bala putiang yo Jesus Christ ni yo rung shagata ka jing kar khu ka ba kan chaman sim baro baru hafsu Paul haba Ukraine ke ni wang ngam sange shuban tuai nam ta jong pi bo bleu na pi ke jing pen pao bo an plate ki khmat jong ka do no jong ni bangini ia du kat no ka krao ka ta ke jing ai e ke jong play fi hangta
Ngakwa bang anong ifi teng tengi yalong jing seng yale jing seng shikri yo play ya hakani ke jing shikri ni ke jing ai ni klems ngaut ho kadan ayu apo kan ke jing ai fikip apo jong ke jing ai kadan ka bakrau pala bakata kadai bo play ujiet ingi gi gentle manginio ia kaban le kemen nani banio rung banyo ban yadon benta akata ke jing penim ka bakrau ko jong Jesus Christ but wap so po la but ho e gishiti jong ushigi na abisas uda don ke jinkit kle na ka benta ki bangai bakinom shu ya kum to adin bikla pdiang no try bakinom shu shakri yo blay tanga ka to rukom hare bakin kiyo wa ka jinglang mensem bakinyo I adoka no ka krau pitip ba balay nga kren nga Spah ka bala Buhrieh hakajin shishanga kwa mamangaru ngan tab api kata babinom knyum palat hakajin em jong fi babinom pet yala de tanga ki eki ba hiyo I menta hare fintip ba blay ulat tab api ru nga Spah ka bala Buhrieh kabadana po jong kata gajing ai eki jong blay ka ba filasyan ngan pen ipi mentagasngi ba ununu brio ubala shem yo Jesus Christ ubala mat ya gajing ai eki jong blay ubala shem khamtam yo mensi mkho jong blay how tau brio kadan ke Spah ka bala Buhrieh but habau tau brio udana Jesus Christ pitip agajing shisha ke Spah ka bala Buhrieh kadan how Jesus Christ nakatagadaw ngan puli fikin dia nakanigakitin ke jong blay yaki kaktu kat niki lendong ke bekodor palat ke bengidan how Jesus Christ ngan puli pi na ke shiti shiki Kolosai pet ini puli na ke shiti shiki Kolosai ini puli na ke lendong ke beningkong tong ini puli na dungun khat ke bekhat san Shwa bangan puli ngan angkum ni ke Spah ke bala Buhrieh ke bedan how Jesus Christ but hadien bangila don how Jesus Christ ni don ni kata ke Spah ke bakrau ke bedan how but then kata ke daw wa sopola butho igani wa haki Kolosai ke lanang ke beningkong ke bekhat center ter sengap ngan puli wa ubalang ke dur ublay ubamla yo I ubala khaningkong na ke jing thau baro na baha ula thau yeki eki baro haki beneng ma de ke kendau ki eki bala banyo I be ki eki bamla banyo I lagi ket lani ki himala ni ki jingsen shala ni ki bor yeki eki baro ken la thau do ubat ya u ulong menchua ki eki baro bara u ki eki baro ki ne la ulong kli jonggamet ke balang ubalang ke jingsedang ubala khaningkong ni ki bayap bau nyo along ubahalor ki eki baro na bau kupa ketagde kektien na bau kupa ula snob ha baka jingdap baro kan shongtali hau da uban penisuk na iki baro aladehi habala penlong ika jing penisuk daga snam ke ding pena jang da u ngong iki ba ke kendau lan iki ba ki beneng tapi puli gini kektien pinio I bawa supol wan rai gini ke jing pen pau bau blay ula bu how Jesus Christ baha u Jesus Christ ong wab supol khat bekhat khandai na ba ukpa kamot u blay ukpa ula snow ba baka jingdap baro kan shongtali hau kamot ayu ni ke jingdap baro kabaning kong ni ke jingdap baro ke kren chepang ke Trinity ke kren ni ke jinglong lai hau wei baka danau Jesus Christ kabamot u blay ukpa u blay khon baru blay mensi mkhoi
Ni itro iki bekilong lai haway. Baru play ula penpau shini ki brio ki gentle ang ni kapatay. Baya ka jinglong lai haway barok ka songdap au Jesus Christ. U play kwa ban penpau ba ka jingdap jong ka jinglong play barok. Kan song au Jesus Christ. But day na kita kadaw ngan clear ya kini kektir. Magidang ki brio ki baong ba. U Jesus habau pa ya ka ban penbaptis ki brio. How Matthias kelenong ka bakat do uang. Da penbaptis ki ya keketeng ke jong blay kupau blay khon bal blay mensi bakoy. But na pipuli ya kelenong ka bakat kendai ki kam ki apostle. Ndau apostol Paul u penbaptis ki tu ki brio. Uklem ang blay kupau blay khon bal blay mensi bakoy. Baru ang la penbaptis ki ya keketeng u Jesus. Don ki ba penkelanya gani. Ki ba ong ba balay u Jesus ang penbaptis haga jinglong lai away. Kat ba balay wa apostol Paul pat u penbaptis tanga keketeng ke jong Jesus. But kita ong bala da penbaptis menta. Mangi ladangi penbaptis pengam ya Gabriel. Ngem day shu ban ong blay kupau blay khon blay mensi mo khon ini ban ong bay tang haga keteng ke jong Jesus. But Gabriel ki penkelanyi ki baki klems no tho iga jing teleo. Ai kan iga Spah ka bala Buhrieh ka mga pen pi menta. Kan clear iga taga jing shisha. Bala da pi tip iga ni khot ba u kupa u blay kupa. Ula snow ba e baga jing dap jong ka jing long blay baro. Kan song te liho Jesus Christ. Fi kan rap pi vince no tho iga taga jing shisha. Ba how Jesus Christ kadan ka jing long blay. Nga da kwa bi ka ta ba vince no tho. Bala da pi ong haga keteng ke jong blay kupa blay khon blay mensi mo khoy. Kamdan ka ba baklang ta. Bala da nga penkentang ni ngano ngano tiar la ni ngano ngano brio. Nga ong bet haga keteng ke jong Jesus Christ. Hauru ka syok ke jinglang blay parokhat. Badai ni kita daw kamdan ka ba penkelan yang ta. Bawab su po ala bu ong Jesus Christ. Hau Jesus ka kentup ke jinglang blay parok. Bat nga da tuwai bo blame pen syaifi. Ba pinum penkelanya kita ke jing shisha. Mereka wai ka bang kuat ngan keren menta ke sini kedai. Ba u blay u kuat ba hau Jesus Christ. Kadan lot ke Spah ka ba kodor paro. Na kita daw ngini puli na ke stish ki kolosai ke beningkong. Kalau nak beningkong ka benang ka khat ka ba arfu sao ka ong. Mentang ka kemen na ke jing sha jonga na ka menta jong pi. But nga haladihi na pendap. Hagadok jongai kita ki eki badang sa na kabenta ga jinsha ashitang Chris nam ta ga met jong ko balang ko bala. Ya katala penlong nong ya lap inga kat bakum ga jing niam jong blay. Ya ga bala IT hanga shapang jong pi. Ban pendap e ga ktinu blay. Sngap ai ga ni ga khat ga bar kon ri wong gum no. Ya kata ga jing mayan ken ya ka bala Buhrieh na kita ki ayom na ki pateng ben riu baro. Hei mentala pen pawe ka haki riu kho chao. Haki bau blay ula iman ban pentip kat no ka lang ka jingken rei Spah ka buram. Kani ka jing mayan na pedeng ki gentle. Ka balang ka nyu krisapi ka jingker men jong ka buram. Hei hang tapin snot kho. Bau apostol Paul wang yagini ki kiten. Ya kata ka jing mayan ken ya ka bala Buhrieh. Na kita ki ayom na kita ki pateng penriu baro. Mentala penpau ya ka ki riu khochang u. Wat ni mentala penpau ya kita ki jing mayan. Haki bau bleu la iman men pentip kat no kalong ke jing kendai Spah ke buram bat ini ke jing mayan na pedeng ki gentle. Ke balong ke nyu kres sepi ke jing kermen ke buram. Balai wa apostol Paul kurene gani. Let's sing ngan chipun iya pi gani. Balai bau apostol Paul ukurane gani. Bau kurani kita ke jing mayan na pedeng ki gentle. Balai kurani kita ke jing mayan ke jong kita ki gentle. Bau ong ke jing mayan ke bala Buhrieh na ki ayom. Haki pateng benriu kiba mensyua. Kita balai ong kita ketian. Namar u apostol Paul uday u apostol u bau blay u legit ya u bau no apostol u bau yedai bat ngi ki gentle.
But namar baude apostle Paul, amar bana baude apostle ubalajiat nakabenta ban pentip ia kita jing mayan kebenaran ki gentle ngasnot na bangan puli ia jing hikai jo. Nama ngasnot na ngamong bangim de ban puli ki gospel. Ngamong bangim de ban puli ki siti ki jo Jacob, siti Yohanes, siti Petrus. Rik ngakwa ba pinsngot ho. Bau play na bam jukot. Ulajiat yung Buhrieh. Wapsu Paul. Ba unlang u apostle. Ubi day bat ngi ki gentle. Nakataka daw nga khamburam iya kabangan hikai pi ni jing shisha. Ba uniu Buhrieh nama uyo iya ni jing khat. Uyo iya ni jing khat ba unla ban pentip iya ka jing mayan ke jong ke gospel jong ke jing ayai. Ka ba day shi ki gentle. Nakataka daw pi pulis ti shi ki nangrom. Kalau nang ka bakhandri nak khat ka bar husan. Finlap bau ong dia minta hau tahu balak ban penes kemepi kat bakum ke gospel jonga bat kata ke jing yalap yu Jesus Christ kat bakum ke jing penpau ke jing mayan balari jar jar nak kirta kiba mendai kulang hare mentala penpau shenai ka bat dagi jing tho kinong itu lupa kat bakum ke hukum ke jong play bom jukut la pentip ia ka hakikin ja benrio baro khnangi ke jing ko ngo ia ke jinge how play bu start tang mau hi how ne ken ba dau Jesus Christ to kanang ka buram sik ba bam jukot wi hagani jidi also Paul wang no ba ngan puli biang khol ba usan menta how tau bala ban penes kamepi kal bakum kita ke gospel jonga tharai fin ongkum no ikene u ong ke gospel jonga. Uklem ongi sao gospel. Onga gospel jonga. Kaya gospel ka bawap so Paul yalap. Kaya gospel jonga jing ayay. Kaya gospel jonga jing ayay. Kaya jing mayan ka jong play ka baw pentip. Ya ka jing kraw ka jong play baw pen emingi ki gentle. But wap so Paul uda yathu ikini wang. Kat bakum ke gospel jonga kata ke jing yalap yu Jesus Christ. Kat bakum ke jing penpau ke jing mayan. Kalari balari jajar na kita ki bamendai kulang. Lasi kini ke khap jileo ka banga keren ni. Bapin singaw tho ba wap sa Paul wang la penlang nong yalap nga. Tapi pulis tis ki kolosal no menengkong wang agad khat ka ba agad khat ka bar fusan ya ka la penlang nong yalap nga kat bakum ke jing peniai niam ka jong play. Bala IT nga sipang jong pian pendap ka tino play. Ya ka ta ka jing mayan kene ka bala Buhrieh na ki ayom ban ki pateng ben riu baro. Bala penpau ki riu khoi. Ban penpau ka hai hangi ki gentle. Nagata ka daw nga keren men taga sngi bala da pipuli kene ka tin ka jong play pinsa snot ho alu kat no ka kraw kene ka jing ai ka jong play bat nga shupni fi kendiat e kene ka Spah ka bala Buhrieh how Jesus Christ pat pengi ne puli na gala na ko ba ar kolosai gala na ko ba ar khol ban kong ter ter kong na mga kwa ba pintip kat no ka jing ele nga dan nam ta jong pi ban am ta ki ba halaw di kaya nakam ta kita barok ibam chimla yo I ka khamat janga ga do banyo pentingan ni ki do not jongki habala penyeso lang ki ha jing ye bala ka jing kre Spah baro jong ka jing snos kam badap biang jong ka jing champang snap ai gane bakin yo tip ye ka jing mayan jong play ka balong how Chris fi kata ka de ka banga ngada ban bun sien ni gane bakin yo tip ye ka jing mayan jong play ka balong how Chris pi buon ba ki Buhrieh hagi ni kisni kidan buon ba ki jing shikri ka patay ki hikai buon ni ki ki bam hikai yo Jesus Christ ki bam hikai ka ta jing ai ka jong play ka badon how Jesus Christ buon ba ki jing hikai ki bam hikai satya ka ni jing pen em ka bang yo kum ki gentle bon pa le le ka bang alap ha ka jing yo snow changa ba ki Buhrieh ki klem yalam mi ki pat ba shagata ka jing ai indre ki ra biang ki shagata ka hukum ba ka jing le ba na pen mat la ya ki bobon ba ki klem yo I ka ta ka jing mayan jong blay ka balong au Chris
ong hang ni ke chiti chi ke kolosai kala nang ka ba ar agar khat ka ba lai wang how bala Buhrieh i ke jingin show baro jang ke jing stan bat ke jing tip ya ka bala Buhrieh i ke jingin show baro ha ke jing stan bat ke jing tip Mudurte la Buhrieh i ke jingin show baro bat ke jing tip hai how Jesus Christ Trekadau wali ong ngala pediang yu Jisu. Wali ong ngala syam yu trai. Wali ong ngala snot hu lut yu play. Fikim ne am unonu brio ubala syam yu Jesus Christ. Snot hu lut yu Jesus Christ. Pim snot hu lut yu play. Pim snot hu lut yu jing trai yu jong play. Kapatana pa Jesus Christ. Badai kita kedau, uap supol udah ong ini kikitin uang, bakin yo tip ke jing mayan jauh belai, kabelang au Chris, au bala Buhrieh, ye ki jingkan show baro jang ke jing stan, bar ke jing tip, wajukur ki abapi pule ke Bible, dah pernah jumut bahaya kita kikitin, fitip kini kikitin kide ki banga ken kor, ngadan ke Bible janga underline. Haga Bible janga ngada mark bahai ki. Nama ngasnut ho jin tho ki bawa supol tho. Badan shibon ba ki brio. Ki ba ong ki balong Kristan ki basulong ong no de ketien ke si sulong pungpeng. Sulong careless. Ndangam jeliu syuat kum tu chulit seng shu snap tin jo play malumala. Nda puli ga Bible nda wat ke ta jing ai. Nda tip utau Jesus Christ. Nga perkhat kanuru ko. Lada fila wan shaga jingpen im. Lada fila rung shaga nige jingpen im. In mau, pi wan rung how Jesus Christ. Baraba pi syam yu Jesus Christ pi syam yu jing ai ke jong play. Baraba jong nige jing ai kadang ke Spah ke bala Buhrieh. Bar kita ke Spah ke bala Buhrieh ke badan apa jong Jesus Christ kadai ke ba. Ngan ong ifi kita ke jingkan show ke treasure. Kita ke Spah ke ba pimla tau. Ngedwai bau play un pelong ipi mata sengi ba habang keren ni kani ba pinong try a play nganom syong kliti nganom shus ngap a play a kwangan runglut syagani ka Spah ka ba malapo banginom nganom shu shim kendiat yekata ka jing kan show ba nganom tre shu banwat pat yeka jing jeliu badana po jongka singa keren ni ke ba khamayan mata sengi Pitip kene ke jing peniat niam jong play ke bala IT ni. Leng bawa supol ke de ke jing mayan ke bala Buhrieh. Ke bala duki ayom ke ba menshua play la pen pau. Ha kire ko jong mata. Bau Chris ha ke jing im jengi ulang ke jingkerman ni ke puran. Dwai ba ke ike ke jingkerman ke bengidan nang ni sekamat. Ni tang ke jingkerman mengin le chepneng. Hari ke ike ke jingkan dari Spah jong ke puram ke jong play ke badana po jengi. Bafin persyang wat ikata ke jing im jofi. Snow ko makalong kalet o yangi larangi syam ke jing penim. Angi klem tre banwat ikata ke badana po jongka. Uway brio ba syam ke jing ayay. Barhabau say ikata ke jing ayay ke badana po jongka. Kalong jingger kui ke jar ba ke po jar. Bat ni shushong kumto ni klem wat ikata. Ni klem lap ikata. Tuai mata ke sengi bangan pen ifi ke ke Spah ke bala Buhrieh. Bau nono brio bala syam yu trai. Urung shi ke jing ayay. Rapo ke jing ayay boleh la tab hau. Skaba. Now Jesus Christ shi ke jing ayay. Naga jing ayay. Ia kene la IT pateng hangi. Badai naga taka dao. Ngan puli fi naga Bible. Naka shiti ke bawa supol tho.
kebaar korin kelenang kebesau. Bapin puli ni ngan puli nak dekat ke Buhrieh. Tangan puli nak dekat besar. Naman ngim yalap yala de rai yo Chris Jisu kumutrai ke. Yala de hi ki shakri jong pinam tau Jisu. Na bau play ula hukum ke jing shai ban shai no na ke bedum. Ula pen shai ki dot not jengi kenang ban pen shai. Ye ke jing tip ke pura mu play. Ha ke khamat u Jisu Chris. Ke gini sengapa. Henry ngidan kene ke jing ken show. Ha ki kiu kendau. Ba ke jing krau tam kata ke bor kan lau nau play. Kadam nangi. Kan mau kene ke Spah ke pala Buhrieh. Kadang nau Jisu Chris. Baru Jisu Chris hapo jong u kadang ke jing aye. Baru hapo ke jing aye ke jong play. Hapo lo pen emingi de ke jing aye. Ngidan ngidai tangki kiu kendau. Tang bangidan ni kita ke jing krau. Jong kita ke bor. Kabau play lo tep bangi. Ngaju sengat nat ia kene ke dur ke bawah supal wanra. Ia kata ke jingkan show haki kiu kendau. Ngaju senat bahaya kata. Syangan peni ia fikin dia ada kene ke bawah. Ki kiu kendau. Kim day ki bedon dor. Haki ni ki sengi ki kera kendau. Ki day ki betat dor. San ship hau untat tengka pila yo. Ki beriu kene ki sengi ki kenkor, ki steel, ki aluminium, ki plastik. Hendai ia ki kiu kendau mdan makin kor. Nama ki day ki bom dan dor. Kata ka day ki jing shisha. Syangan ong ifi. Afso Paul usno tho igane. Mengabat mapi ki gentle ngi day tang ki kiu kendau. Ia ke bala pen im da ke jing aye ke chok play. Hendai play ula jit ingi ki kiu kendau. Ki bom dan dor. Ula tep da ke Spah ke bakrau. Bala bula tep agi ta ki kiu kendau ia ke Spah ke bakrau. Haga jing shisha ngim dan value. Ndrai ngidan ke balang valuable ke balang ke badan dor apa jengi. Bat ni kelalong ke bakodor akmat jengi ke pertai. Nasnot nat bala da fisnot hu i kata kan ya rap adu kata-kata. Artli ke bakodor na ke jing snot hu i ke kiu kendau. Ke beningkong kan ya rap bafinum sarong. Kan ya rap bafinum snow krau bafinum snow important bafinum snow meng. Bafintip ilade bafidan kejingkin show bakrau. Tama fide fintip bafide tangga kendau. Teng-teng isyat kelat ikane. Teng-teng isyat kelat ikane. Bah teng-teng ila ong ila dingi de kita ki apostol, kita ki pastor, kita ki mau ngiklat ila de bangi de tang ki kiu kendau. Aso polwang ngidan kejingkin show ki kiu kendau. Wali kelat ngi de tang ki kiu kendau. Nai kuat nam kuat beram kuat long more important. Ban long kita ki bakham snow bangi kham long kham krau bani ki wei. Kham dan kam bani ki wei kan mau. Ngi de tangi gentle ki bala kentan. Ngi de tangi tenat klau, ki olive klau. Ia ki bala penyadat ingi badu olive dry. Ngim dan ben snow sorong ye roi. Ngi de tangi kiu kendau. Baru apsu Paul Ukraine ni ke Spah ke bala Buhrieh. Ke bala tap agi ni ki kiu kendau. Ke beningkong na snow tenat ki kiu kendau gadai. Bakam per la pilong hadukan no. Pidi tang ki kiu kendau ke bom dan dori ye roi. Lada weg no ke jingkan show. Pimdani ye roi. Ka baar ke bang snow tenat gadai. Ublay habu kuat yang iu tip bangi day tang ke kendau. Utip bangi day tang ki kra ki bam dan roi. But utip ru bangi tang syu baklangin perangin paj. Bat ngesno tenat baladang dan ki jing bakla ke jingem. Baladang persyang bani ay ngadang dan ki jing telat. Penban ngetip bau play legit ingi usno tho bangi day tang ki kiu kendau. Ula tap igani ke jingkan show po jengi. Bat ngada kuat bapin sno tho ba kini ki kiu kendau. Kidai bantip bau play ula tap iki kita ke Spah ke bala Buhrieh. Oleh nyo benya de fidan ke jingkan show ke bakrau po jengi. Yet ikat wat igani ke Spah ke bala Buhrieh. Keberadaan Jisu Chris, bat keberadaan apa kejing ayah, bakum ki gentle, ula ay hangi, ikut kejingkan show bakrau, bamarway shimet, ngidan ikut kejingkan show kemelang kejingkan kui ki bopon ki beriu, nak ikut kedaungan tuai bo play,
unker khulum bagani ke Spah ke bala Buhrieh ngada net kan lang ke jimen to fi haba pi puli bahai ke lenong ke bangala Buhrieh persang ban penai jingban namar ka dei ke kraw bo ble la tabangi tangan duai ke ni ke bor ko pa de ke jinget ne kran ne ke tin ke jame da ke jing snow kit kle trying to I men bu bet ke ni ke jing kran ke janga ka bang tip ablay kan dan ke be ka bakinum laban snow to hari daumen si mu khoit men pen shai ki bakila ban lap ye ke Spah ka bala Buhrieh ka badan how Jesus Christ ha ke jing ai bat ka bala tab apo jing ki gentle ki ba mala map ken try a playing it why bagani ke tien kan pen ki iki bakin ya chi khamat ken shakriya me ha ke kerteng ge jong chi su na nasu ni why amen but amen to blame ker khui fi ko bless you